Mas Bakhuid in Trai, nagapantai Graceful Mary Wanyang, Sonali Wanyang, Iban Seidor Nongrum, Lamprang Kadosal, nagapantai Jingkoi Jingkia. Simjirwai Sdang Mas Bakhuid Nobar Lai Spa Lai Pusat. Ang ïa lung ïak menau Trai, but I like a demaduan. You may try can radu nong bu nong tau, ubay basumar ya. Jisu Christ, Jing Jong Trai, Ayang Canteson, Utrai Sapdiang Jing Leki Jongi, Ladai Yaidba Imam, Utrai Sapdiang Jing Leki Jongi, Ladai Yaidba Imam, Abaduan Peter Wala Jingnyam, Ang Tapikin Mau Pius Union Ila Jing Terwa Batulek Banyasuk Takin Yang Trai Jisu Ila Jing Terwa Batulek Banyasuk Takin Yang Trai Jisu Ang ning iyalum iyak menau Trai Banai lakangu lakademaduan Ublay Trai kendradu nong bunong tau Ubay basumar yangi Ublay Trai kendradu nong bunong tau Ubay basumar yangi Kohiman ko para tongin sngu ya Jisu naga benta kaneka step baula yalam yangi shaga senda jongu banche menda ha kaneka kinia ka kriam Bakhuid ka jongu ginawan ra ya ki jing domu jongi ha kaneka Ïukharist Bakhuid ginang duai naga benta ki bapang ki bashitam ki batia ki hospital ki badon haye ki basngo jinjar ki basngo khotlad ai bau Jisu nam pli lad yaki lemba kaneka jing kinia ka Bakhuid ka bakentang ka jongu Ginang duwairo na binda bar ki kinna ki baron hapateng ki jimben kare ki exam baper abe kinang yo jingai ki jingor ku halo jongi ha ki jimben kare jongi ba kinang yo ki jingai e ban ken mau bha ya ka ba ki kare ban tho ha ki exam duwairo na ka binda ka jingja thai pam jugur mensiam jo Henry nong suich ni duwai na ka binda ki inga sen jong Daniel sopo bat kong Mary tilingdo bat hinyungut ki kon kam dam na binda Mary tilingdo badon hapateng ki jimpang ki jing shitom Bainio Jingkoi Jingkia. Do I never been that one daddy sangariang when you're a Jingkoi Jingkia?
da ka jing re ble ngi dwai ha kerteng opa barukon baromen sim Bakhuid Amen. ka jinga e jango Trai jangi Jisu Christ but ka jingi jango ble lembat ka jinga sulak jango men sim Bakhuid kindon rank hard but pi barro Rinka bat piro. tongin sangesh por ban pan map nagabinda kilait kilat jangi baro u Jisu udon hasanda jangi u peit u sumaringi u tiplut na dong shadong sapanga jingim jangi Jesus ngolem yangi bad ulakwa banginang jan bado hadu katnongi kloy ban jan bado Jisu hadu katnongi kloy ban ino ke jingim jong ka pop ngi sonto ke jing thlot jangi ngi sonto ke jing dona jangi ngi sonto kie kita ki jimlein basniu jangi hato ngi kwa ban yai bateng ban im kumne ne ngi kwa ban kala ka bamot hadu katnongi trang ban kala ka bamot hadu katnongi trang ban sange yaki kam pasiniu ka bang imlim ban le karpadia Jisu bakabaiti kawe hadin kawe pak jing tolot ke jing dona ki pop ki bangile shau Jisu bat karpadia Jisu yarap yanga banga kwa ban lait lui na ke jing snio pin khop burom yanga daga jing ae jang ka peneng nampa ngandup la ban yale persha yaki pop yaga jing snio haga jing em janga so si halor ki pop so si halor ki jing lai jangi le sengi le persha yaki bayid ba tain jangi kimi ki pa jangi ngi tam sneng pen so si ban ngi long ngi daw ban pen chao umat iki himen ki para ngi sho ngi da ngi kransni ngi kransi ban ngi di yaki ke bamde ngi mat yaki ke bamde ban menta ngi sngo koslai hala ka donor kamen siam naga benda kini ki ke baro Jisu be it map yangi sait kudi ka donor jangi sait kudi ka men siam jangi sait kudi ka met ka par jangi sait kudi ka jimur jimbar kha jangi na kini ki pop bara ki bangelele aga jimbar khat aga jingle jangi nga pala how play pardon bor baro padna pi ko himen ko para bangelele pop shibun e da ki jimbar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakawe janga namar katma karpadia ka Maria Bakhuid kabayaisa ka tisoti ya ki angel bakri kui baria pi ko himen ko para banduwai nagabinda janga how try play jangi ublai badon bor baro nis ne yangi barandala mapi ki pop jangi unialam yangi sha ka jingi bam jikut Amen. Good try to Good try to Good Ina
to nginya duway. Iduway nagabenda baro kini kijing tumu kabangila busya kini kaduwan katupat. Pau Jisu pen kantang ya kijing tumu. Pau pen sleda kijingit bar kijing isne kijumu. Pau pen kuid yangi. Pau pen koid yangi. Da kijinga e kijumu. Koblay. Kojing klein jeng ki bakermen hame. Tus ngap isune ia ke jingud jing nam jengi. Bandamar ba klem mame ke jing talad brio kabalam sya ke jingiap kamla banle eye. To ai hangi barabor ia ke jingiarap jang ke jinga jame badda kabangi imsngi ia ke hukum jame ngilla pensngabha yame ha kamon bad ha ka kam. Da utrai jang Jisu Kristus jame. Uba bad sensha rengkat bad me. Hake jingelong kawe jungamen siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Kajing pulih na kitab Exodus. Hagitu kisngi haba kipaj Israel kila poi hari kenja Sinai. Kila syong dara hari kenja. Barhangta ki Israel kila syong dara hamar persya ulum. Ti Moses ulali kiu shoblay baru trai ulakhot yu nauta ulum. Uong. Pin ong kumno hagayeng kasam jong Jacob. Batu yathu yakani hakipaj Israel. Pilayo I yakata kaba ngalale ginong Egypt. Bat kumno laba yapi hakithap niang jengkipukni bat ngalawan yalam yapi syangahi. Tementa lada pin kongo yakitin jonga bat pin rakhi yakajutang jonga pin salong kanong genti jonga. Nga hapdeng kijat bandrio baro naba kaperthei baro kalong gajonga bat phin salong hanga kahima jongkilengdo bat kajaj bandrio Bakhuid kaktien jong Trai. Samsi spa nomor nyos spa kendai pau. Nyos spa kendai pau. Yeng judge one shall try, right kijing right up in smoke man. Risaya would try ko ben real, shakri da jink men ya would try, shawut ya one ban right man. Hallelujah. Alleluia, Alleluia. Doti bau trayu long blay, yang iula tawi mau, ide kilang broad ki jongwu, yang judge one shall try. Rai ki jing rai bapen smoke man. Tolej banai ngu banai den. Shaying jong u try to andron. Yau to ai ngu tekerku. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sishaukan radu baspun, pateng la pateng kin yaine, jing ye bat jing paukan rad, ye
George Wan Xiao Trai Rai Ki Jing Rai Bap and Snokman. Kajing pule na kashiti Paulus Bakhuid syaki Kristan harum. Ko para menbangi dang long ki batlot ha kaya balabu ukris ulayap na kabenta ki pri papop. Nyar bandon uban yap na kabenta uriu hok. Toy lesi na kabenta ubriu babha la bandon ubanut wat ban yap. Henry ublay upen I ya kajing I jung u yang I ba menba ngidang long kinong pop. Ukris ulayap na kabenta jung I te namar ba menta lapen kesan yang I dagasnam jung u kanu lele en sa pelat im yang I dau na kajing bitar ublay. Namar lada habang ngidang long kinong shun. Lapen yasuk yang I bad ublay da kejingyap ukun jong u. Kanu lele menta bangila yasuk en sa pelat im yang I da kejing im jong u. Tang kata Henry ni ngau kemenru ha ublay lingbau Trai jungi Jisu Kris. Dau ba menta ngilayo pedeng ye kejing penyasuk jong I. Kaktin jong Trai Isango Yauble Hallelujah, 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 Hallelujah. Kahima jong ublay kalajan, tukla kepamut, batung etaka gospel. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Trai undon reng ka batim kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. Kabura Mame Kutrai Ha kata kapor habau Jisu la yo I ya upaiba. Ulas ngawlem nagabenda jungi. Namarba ulas shale ben bat sarangli. La kum gilambro kalem nong sharai. Kum da ula on hakis in ranjungu ka jingote babun shisha Henry ki nong tre ki kindia. Namar kata to karpad ya utrai janga jingot ba unpa kambon ginang Trai shaga jingor jungu. Badula kot shalade yaki kadar mood ki senran jungu. Badula ai haki yaka bor halor ki mensiam baman. Ban beno yaki. Bad ban penkoit baru ki jimpang bad baru ki jing krau. Ki kerteng jongi kadar mood ki apostol ki degini. Ningkong u Simon ya ubala kot Petrus. Bado para jongo u Andreas, u Jacob, u kon jongo Sebedi, bado Yanis u para jongo, u Philip, u Bartholomeus, u Thomas, bado Matthias, u Nonglom Kajana, u Jacob, u kon u Alphaeus, bado Thaddeus, u Simon Cananius, bado is Judas Iscariot,
ubalashat kala yawu. Yakini ki kadar ngot ujis ulapa udah hukum yaki what late hangno hapadengi gentil. But what rung hakano gasnong ki Samaria. Henry to late pinban shakil ambrot balaja jong kaying Israel. But to yalap kadba pidang late daong kahima bening kalajan. To penkoy yaki bapa penim yaki bayam. Penkud yaki basa nyang lingkod. Beno yaki ksoy pila yo piru to ayay. Ka gospel jong utray. Ko himen ko para bayid hautray Jisu Christ. Ki jimpule men bakasngi ki kadaw hangi halor ka jinglong jong ubale. Halorka jingkwa jongobale. Halorka jingi jongobale. Halorka jingkwa jongobale ben penyajan badni. Larangi puson naka kitab kabangip snap menda Exodus ngiyosno kumno ublay wanjan hawu Moses but ban ong hawu Hadukat no udon ke jings no ulam ya upay jangu. Hadukat no ublay uyo lut ya ke baro kabaki don kam. Kani kalong ka context jang refidim ha kaba kimba don ka badu ublay ula ay yaki. Ublay yo jua bangin yo ye ha ka jingem jong. Ngi yo ye ke jinge jongi kam hadi. Henry ublay yo lupa ya ke jinge kabang yo hadin. Kabamod mano ba yo ningkong ya ke jinge jongi ya ke jingjenjar jongi bade ublay. Ngi perkat bonsin ublay yo nga hadukat ne ngas no jinjar hadukat ne ngas no kodit Henry yarap nga. Lese ngi perkat de manga ba yo ilud na dong shadong. Henry kaktino balay kakadaw hangi ban on ude mau yo ya ke jinglong brio jongi but kam dam lele habangi poi syaka jutang batimai ha ka gospel menda kasngi ba ke jimpuli na ka shiti jongo Paulus bakosha rom niosno kumno ujisu ula jan badni badula shimdi lut yangi bad open koid yangi badu palai lut yangi bad wai bo pen ban yangi banle kumbale mau kane kalonga gospel kabangi pule menda ujisu yo vidence hagala tinnion jingyoi kalong vidence but ujisu yo haba ujisu yo ka jingsno jong ujisu la kadaw haga gospel ulas ngulem yekibrio na mar kilong kum gilambrot kalam nong sharai Hamalla ki jimpet ublay yangi uyo ayu hapo jangi. Hato ngilong kikon kiba yem kalam nong sharai ha ka jingem jangi kalam nong ap lamboro. Tende inka jingem jangi kalong kalam dada pendam yalade ha Jisu ladang jid ben im kalam kata ka jingai tilut yaw Jisu kalam kongu yaw kalam da don ka jingshania tilli tillan Kai kaban sajya hangi kalong ngin kerlalong gilamborot kalam nong sharai. Bun sin haka jingim jongi ki kristan ni im bun sin kalam Jisu. Bun sin ngimju IT hau ya ka jinge jongi. Ngimju IT hau ya ka jingduna hangi. Ngimju IT hangi ya ka jimpang jongi. Ngimju don gata ka jingshania tilli tilan yawu. Henry ka gospel ka ang hangi Bad shua bangit trip yang ke jinge jongi udang yo lupa shua ki apostol ki yo ya ke jinge shua ki brio saudong jongi kila yo ya ke jinge ujisu yo ujisu
uyo I barabor ya ka jinge jongi jimpang jongi jing shitom jongi jing jinja jongi jing sausi jongi jing smoken ja jongi jing ding jongi jing kosalai jongi kabaki ve pat ki buri kimtip lese kane kalonga ko bor kabang yusno nya ka gospel habangi kran chapanga ne ka jingyo I ya Jisu u blai u peit banle ayu yegi ngila manong don Lait-ïa gi rukam u blai u peit yegi kawai kap jimpe jung u blai kalong ban jid yangi u blai u peit yangi ban jid yangi nangda ka jing peit ba ar kalong u blai u peit yangi ban snaulam yangi yaga jing peit ba lai kalong u blai u peit yangi ban pingsan yangi ban bishar yangi. God sees, look at us to select us. God look at us to be compassionate. God look at us to justify us. Justification. Te kane kalonga Lait-ïa gi rukam ublayu peit yagi. Man pai vai ngia bai nia lemba kane ke jimpe jung ublay. Lesingi perkat ladanga buri alade. Ladanga buri alade shano ublay yo issue yagi. Tenteng don gi kinna ki peit kumne. Haba ngi le kano ka kam suniyo ngi kam leisha ki jaka kenja. Dese ki kinna samla ke bayad samla ke leisha ki jaka kenja. Kishong haka jaka kenja ki perkat omdon bayo iyeki. Kilang ban buri alade na ka jimpe jongi buriyo. Henry kimla ban buri alade na ka jimpe jongo blay. Don ki kinna ki ba lesiniyo ki kam lesiniyo lese ki ba didoma lese ki ba dikiya lese ki ba peit iya ki eke ba jakliya ki buri alade lese ki shong haka ba kang ya ka kamera lese ki buri alade shakano ka jakka ba kenja lese ki leisha kralao bat ke perkat omdon ba yo I Henry kaktino bleka ong ujisu udang yo I haba uyo I yangi kadbangi dang leki kamsiniyu un peit yangi daka kema ban bishar yangi kumnongi im u peit yangi haka jings ngaulem yangi un peit yangi daka jings osi yangi baleke uni ukon kaneka kon kams ngautu yaka jingi janga baleke uni ukon kaneka kon kams ngautu yaka jingi kemi ke pa balikin kini kikon kim kindiu yanga haka jingim penban ki kindiu ya ubamen da ka bangop hakikam auria kam suniu kane kalonga jings ngulem jongu Jisu yangi haba ngiburi alade ban ngop hakano kano ka pop haka jingim ya ka bangi kran yu yusno ya ka bangi le uyo I ya ka bangim leru uyo I haka jingim jongi kane kalonga jinglong jongu Jisu kabangyo I hangne u Jisu peit nanda u Jisu u peit yangi banjidi yangi kane kalonga bangi deben sautu mangi jimpe jongu Jisu kalong banjidi yangi kumno u Jisu unjidi yangi u peit yangi banjidi yangi dakaba benshed halo jongi yaka jinga he haba u peit yangi ngim kod boreye hakama jongu ngimdon kano ka jinglong ka balaban pelong yang iki kunjongu haba upeit yang uyo iya ke jingdona jongi nangda upendap shoin ya ka donur jongi daka jinga e jongu hadu banda kinjo ya kata ka jinglong bangin kelalong ki babidor hakama jongu kabamot upeit yangi upen biang ya ke jingdona jongi upen klain yangi nangda ujid yangi balonga jongu kane ka bangiyo I aka gospel menta kasni ujisu ujid ya ke kadarngot namarba usnawlam ya ki paidba usnawlam ya ki brio saudong nangda kaya ka ba ujisu le ulale isne ya ki brio misericordia udon ka jingisne ya ki brio udang isne mallagi brio waladangi perkat ngadon jingdona kumne ngadon pop kumne haba u Jisu la peit yawo Petros kadba udang le pop kadba ula im haka jinglen yalade u Jisu peit yawo
ha kaju ka porula pendap yahuda ka jinga ejongu ba unyo ya ka mensiam ban kelaka bamot unyo mensiam ban babeha lor kapop mangi por habangi peit yaw Jisu padu Jisu peit yangi udang pendap yangi da ka jinga e minda ka da pe shong ban shimenda akane ka mas bakoin u Jisu peit yangi vai peive padu Jisu tip manobam im katkum ka kuborjongu katkum ka jingi kai jongu padu Jisu peit ya ka donu jambi hadu katno pikoloi ben pidiang ya ka jinga e jongu u koloi ben aiti ya ka jinga e wat habang is no tu ngi don jing duna ngim biang ha ka jingim jongi u koloi ben ai ya ka jinga e kanamba ngindup la ben tur sajani ya wo bangindup yasrim badu bangindup la ben kala ka bamut tendeng habau Jisu peit yangi habau Jisu ya i jing duna jongi balengim roishu balengim kelashu namarngim plila dia ka donu jongi ha u ba undup tre bat ka jinga e jongu nagata ka da bun gi bri ki one mas ki ba shimenda ha ka jing duwai kimju kala ka bamut namar hoit ngishong naga binda ka mas ngishimenda ha ka mas lese ngi ruai ha ka por mas lese ngi duwai ka jing duwai ka bade ben pendebru ha ka por mas henre ngimju don ka mensiam ban kala ka bamut tin agata ka da bon sin kibru kimju yo jingkerku ni yo I ha ka gospel jonga Matthew si kat kindai ni pule uwe urispa u samla respa ula wan shau Jisu ula don ga jingkwa ban yo jingim bam jikut henre tre ban kala namarba tre ban kala walada udon ga jingtrang kumbangilo mangi ni wan ha ka step mas ngiru ngi don hapo jongi ka jingkwa ban yo jingim bam jikut henre ngim don lese ya ka jingkwa ban kala na ka jinglong jongi kumuni u samla rispa bad habau Jisu koloi ben terwa hau ya ka jinga e ba undup kala ula ino ya Jisu badu lelei kabamut ula one point ya Jisu ula shong rangat badu Jisu ula snga ya Jisu badu Jisu koloi ben penda ya uda ka jinga e henre umpat don ka jimpen kare ben pidiang kata ka jinga e bonsin kajia hangi kumne ha ka jingim jongi ni wan mas ni duwai ni snap henre ngimju shim ya ka jingrai ban kala na kata ka jinglong ka bangi im ladang ngim shim ya ka jingrai ban kala na ka jinglong ka bangi im tengen leit pai teli na ka mas kata ka mod hakama jongi don ka option pila ban jit ban roy ha ka jinga e jongu Chris but pila ban kentai tru ya ka jinga e jongu Jisu kabamut baro mapi kiba wan shimenda ha ka mas Bakhuid pinnom leit pai da ka baroy ha ka jinga e lada pim treban pli pura ya lade ha Jisu tang na marba ngi shimenda mas wad num berkat ngi kalalong rikui tang na marba ngi shimenda mas Bakhuid wad num berkat ngi layo jinggerku kalaban wan banyan halur jongi kelam darung hapo jongi bunsin kane ka dongka jingjia ka jia ha ka jingim jongi Kristan ki perkat kedang duai ki perkat kedang mane ki perkat bau Jisu dang kerku henre kim jio pedian jinggerku dese buna prenjom pipi lengo ya ka bangahi kai menda kane ka longka jing shisha kane ka longka jing shisha na kata kada bon ki brio kim jio kala na ka jinglong jongi bun ki brio kim roy ha ka jingidu Chris namar ngi pindak ya ka rukam hangne ngi yoi u Jisu la jidi ki apostol badula ong yaki watnum leit shaki gentil leit tang ha ki lamborot balaja bale hangne don har jai ki brio ka bau Jisu bo don ka wai ka jai brio ki long ki ju ki badon ka jinglong ban pediang ya ka jingaye dondro kawai pat ka jait buriu ki bampat pengkere ban pediang ya ka jingaye kilong ki gentil balay u Jisu ong kumne kadaw kalong u Jisu umpat iap u Jisu umpat dep may pat na kibayap
ki gentil kinio ya ka jinga hadin tetalestai enda ujisu la pendap ya ke baro ki gentil kilaban pedia minta ujisu ang leisha ki kun balaja namar kini ki kun balaja kila yomad ya kaktino balai kilong gi bri bala im ya kaktino balai kilong gi pai di Israel lamar kila yosngo ya kaktino balai kadba nang yosngo ya kaktino balai kadba ngi puson ya kaktino balai kai ka ban sajia ngidon ka jingala ban pediang ya ka jinga jongo kris ladangim snap kaktino balai ladangim puson ya kaktino balai ladangim pule ya kaktino balai ladangim Trai ban im ya kaktino balai ka jinga kanam Trai kam nagata ka daw jisong watnum leisha gi gentil padai ka por ban leisha gi gentil namar ki gentil kimbat kare ki gentil kimbat pli ya ka donu lada ki late minda ki gentil lese namar ba ki im ha ka jingdom kin Sdang ban kin dai ki lese kin penyap ki lese ki penmong ki namar kimbat don ka jing so tu ya ka jingai bon sin kane kalong ka jinglong jongi kane kalong ka jinglong jongi nanda habau Jisu ila leisha kini ki lamborot balaja kae kaba ki lamborot ki lale haba u Jisu la pa ye ki apostol sha ki lamborot balaja don gi lamborot bampidiang ya Jisu ki don ga opportunity to grow in grace ki la don ga lat ka lendi ban roy ha ka jinga jongu kris henre kine pat ki le kumno ki la kendai kane kalong ka jinglong jong bon gi kristan now baram api kintup yaki kinna kintup yaki samla kintup yaki longgomi longgopa pasong hangne ngilong ki kristan balong ban pediang ya kene ke jingahe henre don na pedeng jongi ki kelalong lamborot balaja ni jid ban long ki lamborot balaja ni le kanang ban penja ya ke jingim jongi lese kumno ngi le kumno ngi im kumne haka balong lamborot balaja habangi lepop hoit wat larangi lepop bro ujisu namap larangi kelah ka bomot henre don gi jai bruyu ne kinna samla balonggomi wad hadin ka pop kin Trai ban kelah ka bomot pitip pidon gi jimlein basuniu henre pim Trai ban kiar na kata ka jimlein basuniu tilada manga ban mapi wan hadin bangitip ngidon ki jinglong basuniu jimlein basuniu henre ngi shile kaju ban ni ong ngalamlin yakane shim nuksa labalong kiat labalong duma labalong ki pornography kalabalong ki paralo ki basuniu ka papilelang eki pop lese kalabalong kano ka tin si ka pi ong pitip ya ka papile kamlong baba henre pile shile kaju nangda pi ong kane ngas ngautanad banle katapa ngam sautanad banle kabamut habangi jid ya ke jingim jongi om kat kum gamon jongu Jisu ngi kangla ya ke jingae bangi kerlalong ki kun ke balaja ha ke jingim jongi takabamut na padengi Catholic na padengi Kristan ki batip ya ke tino bale ki bayosno ya ke tino bale ki bayosno ike jingikai kilaban kerlalong ki lamborot ki balaja kilaban long ki lamborot ke balaja kim don ka lat banyo pediang ya ke jimpeni namar kila rai banlong ke baja ki penja ya lade namar ki kam sautanat ya ki jimlin basiniu bad tat hadungi kloi ban sange ya kana kane ka kam jongi ke jingle jongi ngimla banlong ki lamborot balashen taminda ke jingkot jongu Jisu kalong Hato pikwa balong ki lamborot bashem ne ki lamborot balaja. Hapadengi kinna don ki lamborot balaja. Hapadengi samla don ki lamborot balaja. Hapadengi longgomi longgopa don ki lamborot balaja. Ba don ru hagaju kapor ya ki lamborot balashem biang. Ko himmen ko para hagane ka step. Ujisu kot uweringi way payway. Balong ki kun ki baroy hakajinga balong ki kun ke bakongo ya ka jinga balong ki kun ke bapinro ya ka jinga bandup long ki lamborot bala shambia iduai nagabinda ka ne ka jinga Jisu bayi karku kardo yangi kat kum ka jimban shai jangane ka gospel yarap yangi balong ki lamborot bala shambia
Bakalo ben pediang ya kejingahe. Katba medang terwa ya kejingahe haganegi Ïukharist Bakhuid. Yarap yang iban pelia ka donut. Da ka bakandai ya kejinglong janggapop. Namar ka hima ublay kalajan. Jisu kat ki bakwa ban rung ha ka hima ublay. Kideben kala ka bamut. Kane kalong kejing dawa jome. Yarap yang Jisu. Ben ino ya kejinglong janggapop. Kejimlin basini ka bak im. Keramba induplong gilamborot bala syambiang. Yen yaro ya utrai Jisu Christ. Tongin yang tongin play kejingit kejungi. Laispan ripuwe. Ngai tu play pardon bor nong tau ka pleng baka kendel ngai tu kun mawei jau trai jongi Jisu Christ la punya udah mensim la kana mari te soti la shale ben shasa narpna bad la shayab namar jongi Asgi balai ulami pat Adin kata ukiu syable Usyong akakamonukwa Unwan pat ban bisyar yangi Ngai dau mensim Bakhuid Abala Katolik Bakhuid Ajing mapop ajing mipat Pada jingim kabam Ableko paha kanega Sngi Trai ka bakadway. Ngi duway nagabinda ka jingai halo jangi. Bangilong kikon lamborot basyem biang eme da ka bakala ka bamot. Ngi buha ka majame paro kanega jingang nut. Menang kerku menang pensle menang betin lindi yang iway pa iway limba kanega jing duway ka bangi pelong. Kajabab jang pi kalong ngi kerpat eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Ngakabantau pa Bakhuid chungi ubishop chungi lingdo patiket sikis pakintup sneu tu yakachington kam pamlakiar panong ki Bakhuid kanang mapinpanaya kubor bapha dagaching seiso ngi kerpat eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Ngakabanta kanekrempe kristan chungi Panginom pep panpin priangya gospel ngi kerpat eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Ngakabanta iway pa iway nangi Panginom pep pantarwahaw blay man kasngi ya kaching kiyang chong kaching im kristan pasisya ngi kerpat eme ko Trai. Ngi kapad yame ko Trai. Ngakamta ki kun chungi tibadon haklinti vanlong lingdo
Pakindup long ki apostol bayay ne chong Jisu. Ïukharist me ko Trai. Ïukharist me ko Trai. Nakabanta kito kiberang don shabar chong kapalang. Pakinom tu na nong lam kubor chong gospel. Kiban penpenaya ki haki ya kubor babha. Ïukharist me ko Trai. Ïukharist me ko Trai. Ablay ko pa baspun ba Yisune. Ibuha kama jame kinigijingar pa jangi. Ba menam penslay yangi. Daga jingi spoon jame. Daga jingi sne jame. Pangindup la ban imha ka hima jame. Daga ba kala ka ba mod. Naki pop naki jing sneo jangi. But bangin long shisha. Ke ba seizo. Daga ba pediang. Ya kene ka jing duwai bari jangi. Ni panya kene. Dau Chris o Trai jangim. Amen. Lai spa sa pukundai. Lai spa in your pukundai. Yang kopa yupu batlem medukunu balaknya jing terwa aingu ame leba imbad basisya Yang namar kapokasai Yang namar bayadonlang Iriungen Krisan baro badang imbat Bakladno kan mentoy batkan penyo kajingim kabam duno iterwa ameko Trai kakuri kajing Kajing ilbi batian Shaki ket ublei baim Blei ba pong kajing long breu Pentemai bat pen kentil Angin selain you bril pertain bandu pong kajing long play pracing pun gua brai pertain pong kajing bang pocing play Toya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jang ba jumpi kalong ka ba priang hun hau blay upa ba don bor ba ro To Trai pideng jingkinya ki jompi na kamata ka jiro program kerjeng jongu jimentoyengi pada kapalang buku jongu baro kawai ko blay me uba hakini ki jingtarwa ki bangila wanra amenda Mepsa daga jimbam bad me pendemai daga sakramen. Ya ki jingdon kam ki ba ar sertap janga jait bendrio. Ta aingi kalpat baga jingsa kaba kiai kan yai don naga benda jangi la hakamet ne kamensiam. Dau Chris utrai jangim. Amen.
Trai undon rengkad bat pim. Ringkad bat piru. Token tiu yala ki donot. Ikin tiyo ki sao trai. Tongin aingu yau trai ublay jangim. Kaisong hok bat katay. Dashisha kalong kabasyong ho bat kabade. Kaday ti jangi bat ka jim penim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut. Lemba utrai jangi Jisu Christ. Nama daga jing kaya ula pendimai ya ka jing lombrio barib. Bad daga jing shashi tom jangu ula pendamno ya ke pop jangi. Daga jing me pa jangu na ki bayam ula pli ya ka lindi shaka jingim bam jikut. Bad daga ba ukiyo sha me kopa ula pli wang ya ki kardop ka bene. Bad namar kata Rengat bad ka kinhorn jangi angel bad ki rikoy. Ngi ruwai aga jing ruwai ya ro ya me. Bad ngi penbana kalem sangem. Bakhuid, Trai, Lait-ïa, Leng pertei sawada kahuram jongmi. Hosanna, Hosanna, Trai, Lait-ïa, Hosanna, Sawana kahuram jongme. Hosanna, Hosanna, Trai, Lait-ïa, Hosanna, Hakanega pon ka bakantang tam janga Ïukharist Bakhuid. Tongin pen kray ya ka donur ka menzia. Da ka bashim ya ka jingrai ka baskem ban ino ya ka jingim janga pop. Ban kerla ka ba mod. Ban rung ha ka bor janga hima uble ka ba ujis utarwa hangi. Tongilang kikon lambarot bashem biang. Om deshu kikon lambarot balajja. Namaru Jisu yo ilut yangi utip lut yangi. Kam dami hakanega por janga jingwan janga mensiam Bakhuid. Halar ki jing tarwa Bakhuid. Ngirungi trang nadu ka donur. Pau Jisu pen kantang yangi pendap yangi daka jinga ejame ba men shem biang yangi daka jing snowlem bat ka jing snega jame duairo naga binda ki ba pangi ba shitam leseron ki kuon ki ba sausi halar ki jimpang jong ki ba yid ba toin ki mi ki pa inang IT ki shau Jisu ni duai naga binda baro ki ba talot bar lese ki ba tiaha ki hospital ai bau Jisu unam pen koi pen kia yaki ai ba kin dap daka jinga e ka jongu Christ Pau Jisu un shem biang yaki daga jinkoid. Dashisha melong ubakhuid ko Trai. Bat kadehok babaro ki ba melatao kinya ro yame namar lemba ukun jame utrai jung yu Jisu Christ. Daka bor bat ka jing trai jung men siam Bakhuid. Me ai jingim bat me pen koid pen kandang yaki baro. Bat mem jusange Banlung holiday yala upay kanamba nadu bami hadu basat kasni yan tarwa ka kiniya ka kriyam Bakhuid siya ka kerteng jame namar kata ko Trai ngi karpadrit yame badauju mensiem mens ngobaban pen kuid yakini kijingay kibangilawanra ba en pen kandang iyaki bakin kalalong kamet bakasnam jongukun jame Utrai jangi Jisu Christ ubala hukum yangi ban pen menda yakini ki jingmaya namar mauhi hakamid bala IT no ya ulashim ya upu bada uba kaba aingu yame ula duai kerku ula kidia badulai ya hala ke senran ong Tushim batobam na kane pi baro. Namar kane kalong ka medjanga. Yaka ba naiti. Naga benda jumpi.
Haka ju keru kamenda lalaya bam ula shimya kakuri. Badaka ba aingu yame ula duai kerku. Badulai yaka halake sendran uong. Toshim bato dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batimai badbam jukut. Yakabayan pen mi nagabenda jambi. Ba nagabenda ki babon. Nagabenda ka jimap yaki pop. Toleya kane bankan mau yangam. Kusnam bakardor jango Kris. To penkoid yangi. Penkoid ikamen siyam hadim penkoid. Penkoid penkia yaki bapang ki bashitambaro. Yada yangi na ubamen. Kajimaya jongka jinge. Ipen daya jinyap jauh meku Trai bat mi playa kajing mi pacau me adu ba medawan adu ba medawan. Namar kata kotrai katbang ipenmenda yaka jingcha shitamba pelait im jungu kun jame. Yaka jingmi pahat badon buram jungu bad yaka jingkyu jungu shabene. Badru katba ngi ap kemilindi yaka jingwan biang jungu. Ngi terwas ngongu yame yaka nega jingkini yaka bakui bad kabay im. Ngi karpad yame tope yaka jing terwa kinia janga balang jame. Batu kubur ya wujing kinia uba daka jingiap jungu melamon ban penyasuk yang ibat mehi to ai bamangi ya ki ban sa daga met bata snam jungu kun jame bad ya ki ban pendap dau mensiam baku jungu ngin kalalang kawe kamensiam Ïukharist to un penjana yangi banlong ka jing tarwa bam chikut hame. Kenapa? Ini yo ya kan pateng lembar kit balajir jame kerpange rengkat bat kamaria teiso ti Bakhuid kakami jongo bale rengkat badu joso Bakhuid kurim jangka lem bat ki apostol bat ki martir bakrao buram u Francis disease Bakhuid rengkat bat ki rikuid baro hakiba ni shania banyo jinya rap naka jinya silem bakalem kut jangki hakama jame. Ngi karpat ko Trai to ai ba uni ujing kinia jimpinia suk jangi un penro ya ka suk kasai ba ke jimpenim ya ka parte baro kawai tos ngoba ban pen scam ha ke jingi ba ke jingi ya ka balam pilgrim hangni hasla parte rengat badu shakri jame ulio upa ba ko jangi badu wilbert u bishop jangi ka ken huon ki bishop kiling do baro kirenium badu pait baro ya uba me la perlong ujame. Tosno, tosnap, ya ke jing doai jang kane ki ingasen. Kaba me la kot, ban yalum lang akama jame. Koppa by its bone, haga jing isne jame, to lum lang halade, ya ki kun jame baro, ki bela sapriang, hasatala kaparte. Ya ki himen ki para jangi, shinrang bat kinde, ki bela klad no. Bari kito baro ke bela pensovaya me shua bakin klat naga nekas jingim to pediang iki daga jingir shaka himaja me handangi kermen bendon bangin yahun lang daga buram jame da ukris utrai jangi da uba metese haika perte ya baro ki jimbha. Dawu lembadu badhawu kalong hamayu blayu pa badan bor ha ka jingalong kawai jungamen se mbakui baro kaburom bad ka jingero
Junom la Junom. Amen. Kohimen ko parato ngin duwai babara mangi ke bashimenta hagane kamas Bakhuid ngin dap daga jinga pangin pen kray ka donut kamen siam ngi karpada ba kopa pan perlong ngi kun ke bala ban pediang ya ka jimba man kasngi da ka bakarlalong ki kun janga hima da ka bakindiu ya ka kerteng jongo balai ha ka jingim jongi da ka balai ya ka mon jongo ai ba kane ka jing duwai ka mangi perlong kalong shisha ka jimpen kray kerki ngi bandu pediang ya ka jinga lemba ka kamionian Bakhuid Kopa jengim, Uba bening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame, kanwan ka hima jame, kalong ka mon jame, ha ka kendau ka hamening. Ko ayang ni mit ha ka jimam jengi ka bahalagasmi, patoma pengi kerengan jengi, kumbangiru ni map ka belesiu yengi. Wadwa delam ka ni sa ka jimpan shoy, kan rai terlai ni na ka basniu. Top light yengi ngi karpad ko Trai na ka jing suniu baro. Haka jing spoon jamme to ai jing suk jing sign haka sngi jangi. Kadamba daga jing arab ka jing snei jamme. Ngi light baro bo na ka pop. But ngi yo jing era ka jing jinjar baro. Kat bangi dangap ka melendi aga jing karmen Bakhuid. But ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jisu Christ. Namar ka jume kalong ka ima, ka jume ka bor bakaburam, menta bajinom la jinom. Ko Trai Jisu Christ may ubala ong haki apostol jamme. Ka jing suk ay happy, ka jing suk janga nga ay happy. Wat pay digi pop jangi, Henry ya ka jing ay janga balang jamme. Padha ka jing spoon jamme, to ay haka ya ka jing suk, but ka jing etali kaway katkum ka mon jamme. Mamay uba im bada basensya, jinom la jinom. Amen. Ka jing suk utray, kandon, bada bo rengka batfin. Rengka bat firu. Labda ka jing indo Christ, tongin ya ingu markelia. Kukun lang bradu blay, make it keep up her tay, tus girls in a yangi. Kukun lang bradu blay, make it keep up her tay, tus girls in Hakami ukur lambro jang oblay. Hakami bakit na ka pop jang ka parte. Sukit to ke bala korsha ka jang kawai jang ukur lambro. Kanrat kamlang basoma pamadrong pagaying tunga, resyo tarakti, kapusim tunga, taksiati. Kamet perkasnam jang Christ kan regasya. Simsi spak kendai punyo. Cispak kendai punyo. Galong upujingim Jarbawan syanga ulam tia Jarubangin Bala
shanga lambda upau kriyau gan pen mi padiau gan pen mi padiau gan pen mi jangan jaru babanune upum unim junom la junom unim junom la junom gan pen mi pen mi padiau gan pen mi padiau akasim kadu lemda pibam yakado jawu Snam jonga Pimla banyo jingim Pimla banyo jingim Gan pen mi padiau Gan pen mi Chiêm từ chính Trai của mình siêu một Christ là siêu bạn rất phúc sắc. Của mình siêu một Christ, tụi mình khôi yên à, của mẹ tụi Christ, tụi mình im yên à,
Kusnamu Christ to Trindap Yinga, Nakrum Christ to Sightinga, Kujing Shalabenu Christ to Conclininga, Jisu Bha to Saskorianga, Hapo Gijing Mong to me to Aingendri, Asha Inga, Ben Clat not Nami, now no Shun Roman to Dyinga, Atmir Gijing Yap to Pot Yinga, to Ong Bangan Wan Shami, Barangkat but Kiri Pui to me, Nandubia Yami, Junom la Junom, Amen. Akami Kujisu Bhau Batiang Tam, Madam Kru Bakmat Jumi, Badagajing Trang Bashit Ham Jungaman Sim Junga, Gadwai Batkarpat Yami, Menshon Hakadunut Junga, Yagajing Singo by Im, Jungajing 8, Kaching Kerman, Bakijing 8, Gagad Bakijing Kuslai Bashisha, Nakapanta Lakipo, Batkamon Baskam Bande Halo, Gabapo La Dehi, Bakijing 8 Bajiliu, Bajing Kuslai Mansim. Ia kusoni kita kisan teli kicing wang bakodotam, bakabakan mawi kitu kiktiin, kibau dabit noya tu lupa, las lemba ola keren sapang jumi, go Jisu babha, kila sam kikti berkichat junga, kila nyewe kicing junga baro. Tong in your duai. Kumba kaneka jimpediang ya ka communion bakhuid jame ko trai ka peni lupa ya ka jingyatali jungi ringate hame. Kumdaru to ai ba kan penmi ya uso jungga jingyatali ha kabalang jame. Da ukris utrai jungim. Amen. Utrai undon rengka batpim. Rengka batpiru. Ngu ya ka kli jambi karpadi ka jinggarku na utrai. To utrai in karku kardo yapi badun suma suker yapi. Amen. To ka kamat jungu kanting shine happy ba un peni happy ya ka jingisne jungu. Amen. To un peit id yapi badunai happy ya ka jingsuk jungu. Amen. Barka jinggarku jungu balai badon bor baro uppa badukun. Badu mensuam Bakhuid kan hiar happy, perkan sa batpi junong. Amen. Yalai zuk ban pen bana ka kubar babha jangu trai da ka jingim ka jumpi. Isong yao play. Shispa sa punyo. En yakmi bakum no kadono de Jisu bala ogu kendrat banikai kenyau tohikai pinanga bangalong bajemnut ngalong rukasyarit nasyadu kadono en yalekat bala banken mau kajing sneng en kentiwa kaklibat bretno kajing meng en jemnut kamen sim bat skaurit kadonut en kongu yau trai bat yai long kinong bud en shasneng shaikai bandub yo ching mentoi kamen sim kanang pa kajing hok kanang roy to yarab ko Jisu
Badang klot kajing mut to ai bor ya kamon banom sajing kelun Aburam hokpa berukun hamen sim Bakhuid Maraloh haba meningkong Jumantah barabo jenam la jenam amin Kurun Bakhuid tahma Jisu Rumah telem jeng ke Maria Kau engel bagi Bakhuid baro Wain ke pentah jengi hakar tengok pa berukun hamen sim Bakhuid amin And your right Trai Jisu Christ